Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Dita Starwell Kain haka khandai terik unai weng harajar arpo ulapan pau ya kejing sngau kendet bat kejing lengo ya kejing kentho jong u MLA kamau rengkeneng uba David Nongrum baki District Council kedai tang kejaka penserwakai ya kepisah haba keren bat gilat patai kubor UCM ulaong ngidon kihima kidor barsnong kibayaraban pek habayadai bat kasensyar ka khadar kabalong katkum ka dustur jungi kini baro kisa namar bakadon ka district council ula benrabru da kabaong kajing kento jong uba David Nongrum kalong ka basngausi bat kajing ong jong u baki wei ki jela Kimdon district council kamlong ka badai kajela Arunachal Pradesh kalapas ya ka resolution baki don kam ya ka district council Kanagalan, kadon lagajong ka rural body. Ka Assam, kadon ki district council. Syusyu, nagaliang UCM, ula benrabru da kabaong. Uba David, ula kren kulmar. Karukom kren kalong ba udan daw yano riano. Lada udan daw yano riano kento ya utakin. Kani kadai kakam jong ka council, balay ban kata yak district council. Aku boleh si baru ki perlok ke pres sila poi hadin wat hipor iba kot tertib ini da ka jingkran ka jonga kan ka por kalong halor ke jingmi kot kubur mentagasngi ka bala mi ha ka Shillong Times halo ka heading ka boong Congress MLA terms ADC as liability ka bamut ba uni u MLA badon buram napo mauren keneng ba David Nongrum uang ba ki district council ki daitang ki jingpen serwakai sudah bamut bamdon jingmut silong leno ke su tuit ke pisah sini ke silong leno ke long kamkai te lembah kini ki mentakas ni nakwa ban pensyai nama kani kan ya lambak lai ki pajba kan ya lambak lai ki babuan balang tengam kwa bakan don kanunu ka jingsya ya lambak la bat kamjuru haga jo kapor kan pensyai ru ya iba debit ba insutu kai ke district council balai ngidon ke district council ka district council kedai ka alternative jong ka Panchayati Raj under the part 9 article 243 jong ka constitution jong ka India ka Panchayati Raj kedai ka rukom sensiasnom ka bagi ong ka grassroots governance kabalong persya ya ka rukom sensiar kadar jong khasi nakata daw la pelai ya ke state Meghalaya na kani ka kendon jong ka artikel aspa sokulai ka bangi jutip kung ka 73rd amendment na syukran na siteng ngam kwa ban keren na tanrai namar pero klayatip baleng idon ya ke district council baleng iyo ke district council ngam kwa ban lek sa history juga khat kendai sepak sangkuar balai la snai ke district council balai la pengat ingi apa ke district council ka jingdon juga district council kapan scam ya kiriti ki dustur ki bangi kum kacai menteri ngilada ngidon ni hima ngidon ni ki dorbasno ki bayarak ya kasensyar kadar kabalong katkum ki custom ki jong katkum ke tenrai ki jong kini baru kini kisah adu mentah kadai na kadau ba kadon ke district council lada amdan ke district council ngaptip kai ke banja ya kadai ki jong wat ka Supreme Court masih pun kenal setiap
ya ka kes jong ka district council jong ka KHEDC persya ya ka rai jong ka Meghalaya High Court ka boong ba kirang ba snong kin trekam kat kum ki an balasna daga district council halo ka 6 schedule kadang penkesan ka Supreme Court kum juru kadang sakui ka kes ka ba hakakat kendai sepak Andrew Fundrio kajong Uma Edwingson Barek bat ka state jong ka Assam kabaong baka artikel sauspa A saus aspa saufusau A kabamut baki kendon jong ka 6 schedule kim trekam hak biadai baka sensar kadar Meghalaya nalor kisnong dan saki hima kiban pek ya kerkom sensar jong kisnong kapapelong ya kejingjit rang ba snong haki it ki hima harai klaim ke district council kini kinumdu no ya kini karukom je rang ba snong kumbang idon menta kajingdan ke district council ka penek pensa ya kiriti gidustur bat kabu balabu domen barim na takadaw ngiyo ya kani kajing sensar kabangan banbiang kabadaw kasi yo kasi na kabentaw kasi kadonru sa kaway pat ka United Khasi Jaintia Hill Autonomous District Council District Administration of Justice Rule 1953 kabapan ko bo mday tangay ka sensar riwat ya ka bisaru ngidon gi village court haka village level ngidon gi subordinate district council court haki additional district baki additional subordinate district council court haki hima bat ngidon ru ya ka district council court bat ka additional district council hatu gani kalong ka liability hatu gani kami harap yang kijai beriu namari kikis ki bayadai parari ulum kini kikut nadu ke village level hadu ke district level kini kikut ki bisyar ki ai ya karai kepada hok na ke bentar kinu ki beriu ki badan iki mukot demah sakawe ngi sikuat pan mau para craft 10 jong ka 6 schedule ka ai bore ka district council ban snaya ka an halor ki kam khai jong ki non tribals ka balong ka jingyada ka bakarpang yang ki rulum kata ka bangiong ka economic exploitation da ki non tribals kani ka an trading by non tribal 1954 kaya daya ka economic interest jong ni ni persyang na kaway kapor sa kaway kapor na takadaw hi benta balik ya hi benta kaway gijay benriw kimla sya benta ya ke district council kikwa pangin long lang ini telilang ini tiap jaka ka baman ini lek ka baman ini khayi ka baman dan mudur fila damdan ke district council sa ay gijay benriw ni kanday iong hang ni ba the state government has to spend so much of money on salary and the staff. Ngasukwa ban pensay, hak bayaday ba ka jing still tulap ya kinong train, yung dukhat apa ka district council, ka council ka still bed na ka jingyo ne ka revenue ka sarkar ka pasti. Bali ba PNCM uksan ni ka case ka jong sipun kan mau pi. Namar ba uyo panbat double post. But MLA, but MDC. Namar kam day ka Office of Prophet MDC. Namar kam siw tulak na kasulta. Ngisiw hi na kaliang ka council. Takadaw ka laksan ka case yung bapin sa kanya. Kajinga share ka jungi. Ka government, day ba? Ka ay pisay ang iklam kanuno ka ba siw ay kong tu. Kadi ka share ka bang hindi ba niyo? Kadi ka baha ka jungi council bang hindi ba niyo?
Kani ru kadai kat kum kajing penbaik ke belalong constitutionally. Ke belalong kentuk kat kum ke paragraf. Kat kum ke 6 schedule. Kum nun ong baka setiap government ka syutia pisah. Kum tiap pisah. Kam lah ban ai pisah ekstra yang iwat tang Sina ya ru. Nrai tang thik tang ya ka share ka bagi dai ban yo. Ka share halor ka major minerals, minor minerals, ka share ha ka transport. Ini gede ki bahak ki ba ngiyo na ka state government. Nang ta ka jing sim khajana. Lakan thor hang ni ya ka jing sim jong ki kat tu kat ni ki ge. Kani kadai ka ba ka district council kan sim khajana na ki kali Iling, ki merat, ke jikrong, ki mar, ki buan rung sayau, ki entry of goods in the market. Kadang-kadang kapal apa kok bukan ni? Kemudian kapal isu lek klaim ai. Kajing dan jang ki range, ki beat office jang forest department, ban pet ya kajing kayu tu ya ki mar klau. Kalau kat kum ka management of control of forest act 1958. Kamde bang isu le turmul. Bagi kentuang tu baang bakadon ka taxation department. Ngidon ka taxation hang ni. Ni collect ka professional tax. Andre ngim judan ka taban collect tax sa national highway. Hamdan. Hamdan kata ka jing from tax. Hamdan ko kata. Andre ka ba kat kum ka ai ka ba ka council ka ai kalong ban syam ya ki kali ki ba wan nabar ki ba dei jong ki bri ki ba nabar ki bam dei ki dulum ki mla ban wan kamai hang ni klem da don ya ka trading license ki kaju ki kali ru ki ha bang tai kalong thik ladam don dukan ru lada fi nyak kali ru lada ka kali ka kamai ru hapo ka jurisdiction jo ka council katu ka kali kamai ka hap sliu ka hap don ya ka trading license tadara daw ni hap ban check ini kam dei bang isu lek tana ta daw nga suka ban percaya ni maka ega jing keren jong uni MLA budan burom tolong ka ega ba susi but kabangai hang ni kan hukum keren ka jong i ka long ba iong ba kiwe ki state kim don kam ka Arunachal Pradesh dangsian ka lapas da ka resolution mangidon kam ka district council eksekusi dia hanagalan ka don ka rural body ka bapet ya ka interest jong tribal Assam ka don ka district council ka don ka BTC Bodo Territorial Council. Ke Sarkar India manta lengba ke parlimen kadang mut ban amen su ya ka 6 schedule banang pen khlain su. Banang pen khlain. Ti kum nun ong ba kadai ka liabilities, kadai constitutional body. Da kada ngaso ba uba debit ula keren kulma. La keren kulma ngampip nangapek nakarukom keren jong i ngai kumba idon personal ya nuri anu idon problem ya nuri anu apa ilong personal iman uni ubalong personal ya i ula penwit ya ini ula ban ketak ya ka future jinglong MLA ka jong ine nata kada orang penduduk dak district council ada fidan persyak personal ya ta kentok yo ta kan personal lada ulek ya ke bapa kalamo mereka ni ka konjong ke district council unun wan ra ke jing ada personal jong fi constituency level kan ketak ya ka state bro kowe penduk no ai bakan wan da ka pan se tirat hang ni ong ba kan wan no da ka pan se tirat nata deban ai direct funding seki municipal corporation i support ang ni yang pelong election no yang municipal
Abau kuat ba orang municipal pak day man pelong election. Ini encourage ke municipal election. Encourage ke Pansitira. Encourage ke tahun komiti. Mentah ki babun ki sinong ki la withdraw na ki tahun komiti. Nama balik ki kuat ban yok jing mentoy kambun. Haba ki don hapo ka. Rural area. Dani haki sinong makan dah. Nata ka daw nga soba. Kani ka tingkran jung i. Kalong ke ba. Bakala. Kabala man dalam bakala. But kaba ngakwa ban pensay hindi na ka pasay. Ba ni dang don kam hi jaga district council.